Hynrei kawei pat nga ai nguh ïa U Blei ba ha ka jingshakri ka jong nga kaba nga ïeit, wat kata ka long ba ngan ïalap ïa U Jisu ha kano kano ka dur, ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka rukom. Ïa kata nga ai nguh ïa U Blei ba u dang plie ka lad na ka bynta jong nga. Ym dei tang hangne, wat shaduh shatei sha Delhi ruh ba ngan ïoh ban ïeng ba ngan sakhi ïa u Nongpynim ba ïeit eh jong nga. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nga trai tai la biang jingpynithuh, nga shu kyrpad na ka bynta jong phi ïai kynmaw ban buh ha ka jingduwai ba ngan nang lah ïa ka ban ïai shakri, ban sakhi ïa u Kynrad bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew da ki nongrim kiba skhem jong ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngin poi sha ka khubor, to ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. Para mynsiem bad ki para bangeit ba ïeit baroh, ka don, ka dei tang kawei ka kyntien. Ka dei ka kyntien hynrei ka dei ruh lah ban ong kum ka subject kaba khraw kaba ïar na ka bynta jong ngi. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Joshua ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 11. Ka kitab u Joshua kaba nyngkong, ka dkhot kaba 11, ngan pule ïa ka kumba ka long. To ïaid lyngba ïa ki dara bad hukum ïa u paidbah da ong, pynkhreh ïa ki jingbam. Namar ha ki lashai, ha ki lai sngi phin leit sha shiliang kane ka Jordan ban leit ïa ka ban ïoh ïa kata ka ri ïa kaba U Trai U Blei jong phi u ai ha phi ïa ka ban ïoh kynti. To ïaid lyngba ïa ki dara bad hukum ïa u paidbah da ong, pynkhreh ïa ki jingbam. Namar ha ki lai sngi phin leit sha shiliang kane ka Jordan ban leit ïa ka ban ïoh ïa kata ka ri ïa kaba U Trai U Blei jong phi u ai ha phi ïa ka ban ïoh kynti. Ka khubor na ka bynta jong ngi, kumba ong, ka dei tang iwei i kyntien iba don ha kane ka dkhot, ba itai i kyntien i long pynkhreh. Pynkhreh. Ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, kum u shakri jong U Trai bad kumjuh ruh kum u nonghikai, ngam ju lah ban lait ha ki jingkren ki jong nga la kino kino ki jingkren, kaba kawei ka long ha ka dur jong ka jingïalap, bad ha kajuh ka por ka long ruh ha ka dur jong ka jinghikai. Te kumta nga khot ïa phi ba ngin shah shkor ïa kane ka khubor ha kane ka step kaba mynta. Para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor, kane ka kitab ka jong u Joshua ka dei kawei na ki 12 tylli ki kitab kiba don ha ka Testament kaba rim, ïa kaba la tip ruh kum kita ki kot history jong ki khun Israel. Bad ïa kane ka kitab la ong ba la thoh da u Joshua, lait noh kita ki bynta kiba kham shadien ha kaba la thoh, ong ki nongwad bniah, da u Pinehas. Bad lada ngi pule ïa kane ka kitab, ki para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ngin shem ïa ki mat kiba pynkynmaw ïa nga bad ïa phi ïa ki jingshisha ha ka jingïaid lynti jong phi jong nga, ha ka jingïaid lynti jong ki longïing longsem jong nga jong phi, ha ka jingïaid lynti jong ka imlang sahlang, ha ka jingïaid lynti jong ka balang, ha ka jingïaid lynti jong ka jylla, ha ka jingïaid lynti jong ki ri jong ka pyrthei. Kiba paw ha ki dur kaba lada ngi pule kane ka kitab, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingïaid lynti. Bad ha kata ka jingïaid lynti, ki khun Israel ki mad ïa ki jingeh, ki mad ïa ki jingïaleh, ki mad ïa ki nongshun kiba bun jait. Ha kata ka jingïaleh, ki mad ïa ki jingshah rem, ki mad ruh ïa ki jingjop hapdeng ki jingïaleh. Bad ha kane ka kitab, ka long ka kitab kaba khot ruh ïa ngi lane kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingngeit, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingshaniah, kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingïaineh. Para bangeit baieit baroh, ryngkat bad kine ki jingshisha, dei ha kane ka kitab kaba ngi shem ïa ki kyntien kiba U Blei lyngba u Joshua, bad kiba u Joshua u ong ïa kito ki briew ki jong u lyngba kita ki rangbah synshar, lada ngi pule ka dkhot kaba 10, kaba u ong ïa ka kyntien pynkhreh ïa ki jingbam, namar ïa ha ki lai sngi phin leit sha shiliang kane ka Jordan ban leit ïa ka ban ïoh kynti ïa kata ka ri ïa kaba U Trai U Blei jong phi u ai ïa phi ïa ka ban ïoh kynti. Ka kyntien pynkhreh ruh kaba ngi shem ha kane ka dkhot bad ha kane ka kitab ka jong u Joshua, kine ki kyntien kiba ngin shem ruh kiba bun ki bynta jong ka Testament kaba rim bad ka Testament kaba thymmai. Para bangeit ki para mynsiem kiba kordor, ban pynkhreh ka long shi bynta ruh jong ka jingim jong ngi iwei pa iwei shimet shimet. Nga ngeit lada kren shaphang kane ka jingïaseng district ha kane ka por, ka jingpyn kaei kaei kaba ka balang ka la leh, kaba pdiang ïa kane ka district, ka la pynkhreh shibun bah ki jingpynkhreh. Ym dei tang ka balang, hynrei wat ki rympei ïing hapoh ka balang bad ki dkhot jong ka balang. Bad ka kyntien pynkhreh kumba ong, kam dei eh tang ka kyntien, hynrei nga shem ba ka long ka subject kaba ïar haduh katta katta, ka subject kaba jylliew haduh katta katta, kaba nga khot ïa ngi ha kane ka por. To ngin ïa puson ïa kane ka kyntien, ngin ïa pyrkhat, ngin ïa pynshong nongrim ïa ka, bad ngin da pynlong doh pynlong snam ruh ïa ka, ngin pyntreikam ruh ïa kane ka kyntien ha ka jingim jong ngi ka man la ka sngi, ban sngewthuh ïa ka jingjylliew bad ïa ka jingkhraw jong kane ka kyntien, ka jingïar jong kane ka kyntien pynkhreh. Ngan ym kren ïa kane ka kyntien pynkhreh na ki liang jong kaba kynja doh, hynrei nga kwah ban kren ïa kane ka kyntien pynkhreh na kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiba dei mynsiem. Namar ka kyntien pynkhreh ha kaba dei ba ka doh lehse ka la biang lut na dong sha dong. Mo, ka jingitynnad jong ka dara, ka jingpynbit pynbiang ïa ki jaka shong, ka sound kaba sngewtynnad, ki jingbam kiba nga la bam mynne kiba biang kiba bang, bad kumta ter ter. Ngi don ha kane ka por ïa kaba ngin sngap lane ngin ïoh ban bam ïa ki jingbam kiba dei mynsiem. Bad kane ka kyntien pynkhreh ka long kaei kaei kaba nga sngew ban ong ka long kaba kordor haduh katta katta na ka bynta ka jingim ba kynja mynsiem jong nga bad jong phi. Kam pher phi long Khristan, phim long Khristan, U Blei u khot ban kynmaw ba kane ka kyntien ka long kaba kordor haduh katta katta. Nga kwah ban kren ïa kane ka kyntien ha ki lai tylli ki bynta kiba long ki mat jong ka khubor ka jong nga kane ka step. Ka mat kaba nyngkong, ki nongrim jong kane ka kyntien pynkhreh. Kaei ki mawnongrim jong kane ka kyntien pynkhreh? Don bun tylli ki para bangeit ki para mynsiem kiba kordor, ki nongrim kiba ïadei bad kane ka kyntien lane ka subject pynkhreh. Ngan shu kren, ngan pashat sha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi tang ïa katto katne ki nongrim. Ka nongrim ba nyngkong jong kane ka kyntien pynkhreh ka dei ha kaba ïadei bad ka jingïoh kynti. Ka nongrim ba nyngkong jong ka kyntien pynkhreh ha kaba ïadei bad kiei kiei kiba kynja mynsiem ka dei ka jingïoh kynti. Lada ngi phai sha ka history ki para bangeit ki para mynsiem kiba kordor, kumba 500 snem tam hashwa ba u Joshua un thoh ïa kine ki kyntien, U Blei u la ong ïa u Abraham, u kpa jong ka jaitbynriew Israel, ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 7, U Blei u ong, ha u symbai jong me ngan ai ïa kane ka ri. Ha u symbai jong me ngan ai ïa kane ka ri. Bad kumta hadien kumba 500 snem ei ei, ba U Blei uba la kular ïa u Abraham, ba da shisha ha ka por ka jong u Joshua u symbai jong u Abraham, bad ha ka pateng jong ka jaitbynriew Israel, ki don mynta sa tang lai sngi ban ïoh kynti ïa kata ka ri kumba U Blei u la kular.